ko himmen ko para beir hautrai Jesus Christ don bun ki briu ki banget hau Jesus henre kim id ya Jesus don bun ki briu ki ong hana ki long Kristan henre kim de Kristan shisha namar bale ka gospel minda kasngi ka peni hangi arjait ki briu kawe kalong ka kende ka bangi yoi hangi kane kalas ngau pop yalade kalas ngau talot haga jingim jangka bad kalayam bad kala kloy ban side eke kejat jongu kenran kadon ke jingieid ka pelong ia ka ban kala ka bamod haba kalas tang ban kala ka bamod ka donu jangka kalas tang ban dap daga jingieid haba ngi ino ia ka pop hakata ka jaka bateli ka jingieid jongo blekan stang ban dap ka jingieid jongi kan kring yangi syaka kejat jongo Jesu bad kata ke jingieid kan pelong yangi ban kala ka bamod namar kan stam ban tabah halo jongi kan stang ban pasyat halo jongi ya ka jinga e jongo balai bad kata ka jinga e jongo balai kanang penkud yangi kanang ai kangi kata ka jingkwa ban kala ka bamod na kata ka jingkwa ban kala ka bamod ngin stang ban Kham Bun ya uble Kham Bun ya ujisu but lempa kata ke jingieid ngi kerlalong ki buri ki basbun men siam ngi koroi ban aiti na dong shadong kat kabangi don ha ujisu kumbalele kane ka kende namar kala telut ya ka jingiu bi barem dor ha ke jajong ujisu bad nadu kata ka por kala stang ban pen pau ya ka daka shin jangka jingieid jangka ya ujisu daka badok e kijat nang dang yo i ya Simon ulong barispa ulong ubri bas no biang yalade ulong ubri bodon burom haka imlang salang ulong ubri bas no sorong haka jingim jamu mau pat das no don kam hadu kata ban yam das no don kam hadu kata bandam kosiu jus no don kam hadu kata ban yam jus no don kam hadu kata ban perlut ia ka por jangu badu Jesu ban perlut ia ka kaspa jangu badu Jesu bad ulas no biang yalade bad shim don ka jingieid shim don ka jingieid shim dondro ia ka mensiam ban kala ka bamot ladangi pe saudong jangi ngio i bun ki Simon kumne hakabalang jongi ngidon bun ki Simon ki perkat kim da don kam iya ka jingle riu uble ki don bun ki Simon ki bam treban kala ka bamut namar ki perkat ya lade hapo jongi ngam don pop eye bun ki Simon ki yaid ha ka partemenda Bon ki Simon ki yait haka balang jonge menda. Bon ki Simon ki don haka jingieid Kristan menda. Bon ki Simon ki perkat ladangi syukot ujisu haka jingim jongi ladangi kot syukot ya ujisu haka ingasem jongi kalabiang ngim don kamban pinbiang e Yesu. Bon ki beriu ki syukot ya ujisu henry kim sumar ya ujisu kim id ya ujisu but kim snow don kam hadu kata ban kelaka bamot what reng haba ki don rengkat badu Jesu haba ki yusno ya kasuru bale haba ki yo jingikai na ka tino bale ki ong ngite ngim don kam hadu kata kane kalonga binta jongi nompop ai ba ki nompop ki late mass ai ba ki nompop ki late sacrament ai ba ki nompop ki duai mangite ngilongi rihok Simon ula kain yalade kum rihok don bun ki briu kum nemenda Henry Jesu peni hangi ladangi im ha kane ka jinglong ngilong ki bale bein ya ka bala ya ka jing pin man hok yalade ka le bein pin ban ya ka balang kumbang yusno na ka jimpule na ka shiti jongo Paulus bakudo uang yalade baulong uburiu bale bein ya ka balang baulong ubale bein ya ubale
Ulong ubale ben ya ubale na mar bale ula ken rihok ya lode. Ulong kumus Simon shua baun yo mar ya Jisu. Yanda ula yo mad pad ula kelak abamod. Ula yam halor ki pop. Bad haba ula stang ban yam halor ki pop. Haba ula stang ban yo mad ya ke jingieid u Chris. Kaya ka bajia hawu ula stang ban dap da ke jinga e jungutrai. Ula stang ban dap da ke jingieid u Chris. Bada nadu ka por ula stang ban yo mad ya ke jinga e jungu Chris. Ula kalalang ubru yo batumai. Bada ya ke baro ka ba ula le. Nadu kata ka por ba ula yo madu Jisu kalong ka kam ka bakraw tam na martanga jinga e jungu Jisu kala pen kadang iyawu kala yalam lindi iyawu kala pen kraw iyawu. Ko himmen ko para lada ngim kein yalade nompop lada ngim penrit yalade lada ngim treban kerla ka bamod nginum la ban kerla long ki buriu ki baid yaw Jisu bad ki buriu ki ba yomat yaw Jisu ki buriu ki ba shakri yaw Jisu ngin sa kumu Simon lesengi kod yaw Jisu haying ba ngi pinbiang na dong shadong ka bayade bat ki kam habar henre hapo jongi pan kanang put biang. Henry kaneka kendai part omdon bakot ya ka kalawan hi but kala aiti yalade kala longa shakri kalam ke jimbit jungu Jisu but kala yam kala le iki kam shakri kum gi dustur kum gi niyam jongi ju Simon part ubadon jingde pura shimlale bun ki banget minda ki don jingde Henry kim jule Bon ki bangit kilong ki batip ya ka doctrinal knowledge ya ka jingdip kabayade bat kabalam jingdip kabayade bat ka gospel kindi jingdip kabayade bat ka rukam im ha ka jingim kristan Henry kim ju pindon kam ya ka da jingdip ballong rio bale ballong ki bakoid ballong ki bakla ka bamod namar ki ong kisngo biang kim don jingdona eye ko himmen ko para minda kas ngiu Jisu kot yengi vai pai vai ban kala ka bamod kaloi wad num long kumu Simon bon gi kristan ki long kumu Simon ya ki Simon barau Jisu ong ladapi im kumne pinse yo duna jingieid pi yo kyndiat jingieid tang ki bakala ka bamod ke bayam hakamatu Jisu ke ba pelut ya ka por hakamatu Jisu ke ba siu ya ka dor ka barem hakamatu Jisu kinyo Kham Bun jingieid tongin duai naga binda ka ne ka Kham Bun jingieid banya ka kyndiat jingieid Jisu be it karko karda yangi pensle yangi pinbiang yangi kanamba ngindup laban kala ka bamod ngindup laban yam hakama jame halor ki pop nadu ki pop barit hadu ki bakraw kanamba ngindup yo Kham Bun jingieid name enyaro ya utrai Jisu Christ